Namar ba Paidbah Shuh bandi yaki Kubi na kajing hiardor palat put kabala poitang tengka si kilogram Nongrep kila raikut ban susam Sngewbha yaki Kubi yaki Paidbah lengba kinong yalam joka Hill Farmers Union haka khandrio terik naitung hasor Shillong palat ndrio hajar kilo Kubi la sam Sngewbha yaki Paidbah ha State Central Library Shillong na kajing kelan kti Khubor sorkar ki badai pet ya katanat karap karyang Farmers Welfare Program kadi gathet ka khayi pateng bat ki we kalabu iki Nongrep hagi than lum kari khasi jantia haka apot bat kajinjar tra kabalaya lam miki ban Shuh Sngewbha ya ujhur bakila pelut bor met bat bor spa shaki Paidbah ban bam mujai kani ka apot kabal link shop yaki Nongrep hagani ka jela kala banong kasien ka baningkong banja hagari India borok kawe kashat phalang ru ka do note jong ka sorkar Meghalaya kabatit bom tiet sing hanong pa New Delhi ban penbena Paidbah ka imsngi na kabenta ban kentiu yaki Nongrep ka jela haba phaliu jingmut bat kinong yalam ka Hills Farmers Union uba alfon bird karsenti ulaong na kalyang ka seng ka penpau ya ka jinggiaw ka bakraw na marba ka jing hiardor Kubi bat Nongrep mentakasngi kandri tarik naitung rengkat ka jing trailang ki dekot ka Hill Farmers Union kila sam Sngewbha yu Kubi shiki Paidbah ban ya ka ba uput halengkha na kalyang ka union kala kerpa de ka sorkar ban pai khmat shaki Nongrep hakum kani ka por baling shop ka apot haka jing im bat kingat haka jing kordet haka yok hakot bat ka kamai kaji na kempan ke dikristom jong Nongrep tapi ke ong ba menta ka la tator pelat ka marem tena kalian jong ki gila suan asu hai kini nga hane surop gila suha tengaru ka sing kemene ba suki ke Nongrep tenga ai jigur ku pedo ba ai ke Nongrep nangnya ki sprang nam takarep karyang kan toy jong mong ni osem ngoro te ku kata kecing su sunai pi ku kata kecing bahaj ong jong ngak mutnga soben ai di donation ba kepang nampak ini ya muncing lewat ini petang ini kintin hek Kubi ini Nongrep ini keluar ke Mesir mana Simbiang. ya kan kum unong yalam jo Nongrep hadien bangi layo bandit jingo ban ya kendo Nongrep hapo lingkha kadi ke insol bat kadi ke jing Sngewrem ka ba thang ka mensim hadu kata-kata bantip ya ke jing sisa ba mentaw ada ke jing prut ka bangi sitit ka por badang kena siting karo kala kiudor artingka te hendrai ban ong Kubi bangindi artingka sikilo ngasngau kata kadi ke insol jadi namar kata kadau kani ke jengmi jongi kalong ba namar bangia kendu ya utu Nongrep aku tu kasengi uong ba ngim ku acu ban ot namar ba kabai kit kan ngat kabai kali kan ngat kabai daju kan ngat bat kabai bella kan ngat jadi namar kata kadau Myntoi cu ban I halum namar ba kakta ya ka
jenglut ke babon wi nongrep ubatai wai jengkhen kumni ada shis pa nur ngirep hakalingka naka shis pa nur gila ban penmi hendriu ton ke pemut hendriu hajar kilo telada hendriu hajar kilo la kumno kum ke jengkhen jong u ong ba ngi hap ban pelut kumba hendriu pau hajar naka bentaka shis pa nur tementa lada hendriu pau hajar ke investment menta lada ngidi ar tingka kilo naka bentaka hendriu hajar kilo ngi otang khat ar hajar kabamut ke jingdu nong naka shis pa nur kalong kumba saupu pra hajar kata kade ke jingkhen ke ba shai bha ka ba Nongrep kibu jingkhen bat kipen Sngau ya kane ke jing tena kata kadau ya uniu Kubi kisirap lai ayam kamut hakapor liur nangta hakapor sendrai baka per m tiuniu umar umi bet man kasngi hendrai kane ke jing kalalong mentala ar benai hendrai ki Nongrep mentai ki Sngau balakut lat nomor ba kani kapisa kreng na po bank telefon badai ban siuno ya ka kisisi loan tikidi kini ki jing ka baki Nongrep ya kendu te utu Nongrep ba tugas ngi uang ba alfan nada fidan kali banya ka bangi putang banya ka ba uni umar uput hapo lum ka bah bangi sam chiki Paidbah kata ka de ka message ka ba syai na ki Nongrep number 1 number 2 uang ba ngi sumar ya uni umar da ka jing ladang yu badan babret yu Kubi sa surok kapang ngimpang mensim tenamar kata kadau habangi sumar da ka jing ngin airu ya ki Nongbam da ka jing henrengi ha ka jing start ka jong Paidbah bakat kani ka jing ka baki Nongrep ki jongi ki kendo nyimtep namar nangi artengka dangi litiet apo nakisnong ni kitau ki jongi dangi litiet na yoro upoi lai potengka tingimla ban sutu ya kani ka market strategy temenen ka sengiru ngilawan kendo yo DC ba ban ngi kerpat ba unpa ya ki officer ki ba monitor ya kani ka price namar ba ya udai ki kedon kedor ya kompniang kidon kedor ya khau kidon kedor ya ka sini kidon kedor telesi la kaliang jo ka government da kala ban monitor ban Sngau katno ka input price jong Nongrep tenga tharai ki la ken ban ong bang kani kedor jong umar jong ni ujur kamdei banduna kata tingka namar mentala rangi kan upan rupai sandru tingka ubro kili rungim yo odor ubit rungim yo odor upresben rungim yo odor teperkat kumno ka yeng ka jong Nongrep kala pan besabat pan pendap ka yeng kasam tata ka di ka bangingi sokia te hendrai kat baki Nongbam pade kithiram tena dukan ngiru ngiyap ki Nongbam ru kiyap te hendrai manu ba em te ngiru ngimtip rai kata te dei namar kata kadau kani kadai ka jing persang ka berit ka jongi bangin ya tu Paidbah ba Nongrep udan haka sosat Nongrep udan haka jingjar utu Nongrep haka tu kasngi bangili kendo yengi uang ba minta usnam nganum siu ya kalun namar ba lari ki kemro ai bakin kem namar ba ngamla ban pendap tangi ka yeng kasamro kata ka di ka message ka basai tiki babun kiwi ru ki Nongrep ki badan hakalun ngatharai kin menjur ya kani ka jing ka baki kendo haka bide baki Nongrep jur haka jela ka jung ni Kubi menta la kumno undrung kemba ar hajar san sepaton kawai ka kali te namata ka sngi ngilapan krek lai teli ki kali bat ngi dakur ku kerdo ya barokhai ki ba shim yo ne Kubi kin shim da ka jing bat kadai ka ba ki Nongrep ki kwa ban Sngewbha ya ki Nongbam nakaliang jungi kum ka Hill Farmer Union ni don hangni nakabanta ban penpau ya ke jing Sngau diau kum kaseng namar ke jing yardor jong kimarep ya menta POE Kubi te Kubi ru dei we ne kimarep bala yardor bha menta te ni don ya ke jing Sngau si ha ka bede bat kene ke jing yardor te kum kadak jong ke jing sungsi te ngi lalong pilas tu yam haba yardor te long kumba ai te kani kalong kum ka gesture ka bangi ngile bagin ai ini Kubi kum kadak ba bidan hapadeng kecing namar kala ia kaju pat kecing ai hi namar ba Kubi mentau la tador palat te kata kadiga Khubor ka bangi kwa banpha syaki Paidbah bakin tip kam tambe syaki bor sorkar bakin tip ba ngidon hapadeng kecing namar kecing ya do perlu poidor ni Kubi mentah upoi artingka Kubi te kata gila stu kadang deng kecing tan marba kani ka bai ngila ban ong ka bai tray ru kam dap Shuh te ngidon katuk ni ki mat ki bangi kwa ban penpau kawai ngikwa bagi Paidbah kin sutu
nang ta ka government ro kin su thu jing sha lengba kan ka khubor ni ha sha government bahkan constitute ya ka committee ba kan bu jing khen ha ka bede bat ki bailut bai sep ha ka bai trei kamut kalong kum ka input cost de nda ka committee kala don in place ban bu jing khen de naman ngi ngim kwa ban ong himangi namar teng teng lada ong himangi te le se kin ong ba of issue thok ba ka bailut jong pi kalong supporting ka la ne khat atengka tingi kwa ba government kan constitute ka committee ba kan nginia thu mangi ba kan khen jing khen shubu menta ka input cost la ne ka bai trei ka bai bela jongi kalong supporting ka te ukubi umdei kin ban hiar umdei ban wan hadu khandai tingka ro ka bamut ngi tu nong shi tingka te lak nom no ngi expect ba un kiu ngamut ban ong ngi expect lak nom no un poi khat wei tingka ka nang bangin yo nong shi tingka te ngi scam ka government kan sa bu ka committee nang ta ka baar pade pi haba u hiar dor ngiru kinong rep ngidon yala ki jong ikon kiti ki ban le school ngidon ya kayeng ka semban psa te kalong kay kendu jing shibun hamtam le menta tang ka bai school ka bai ru kalong ka barem te babun kimla shu wat tang ban krisyan ting ting hap struggle tang ban biang ka bam ro te gani ka bu jing te ngi scam ba anda ka government kelas nguthu ya kita jing lot jing sep te ngi expect ro bahkan Menteri Kam ya ka market intervention scheme hakaba kan ai jing yarap ken sha kinong rep shubu menta la khen ka input cost kalong supporting ka tengi di atingka te pratingka ngi expect ka government ka deban ai sha kini ki nongrep khnang bak tang banum du nong pi hak ngi pan tang pratingka la dari support mutang banum du nong at least ngi yo ya ka bai trei te kiladon tengki cap ki bagi Menteri Kam ya ka market intervention scheme kum uni sunsar hakipor ki baladap tingi expect baga government kan ai ka market intervention scheme om tangi kubi ri baro ki marep menta ganuk sa tong kubi ri ki babun ki marep ki jungi habangi rap ngidon tang kapdeng ka jingdu nong sudah te ya ki Paidbah ro ngi kwa ba piniatip ba kinong rap hi ki don hapdeng ka jing te hoat ngi ngimdei bangi by di ha ki retail te hanrei teng teng se ki nong thiet ke la ban nong u kumno kumta u rem mo shubu le se kum halai mkra la ne ai dari haban sung thu ba nangi hi ngila du nong te ngimtip ya kata ka jing shim yo nong jong kini ki nong khai in between ngimtip kat no ki shim te hanrei ni kwa ban pasung thu ba nangi hi te ngila du nong lawan batai Pesang pun yang banyak kan yang kini sekali. Dekai Itu pula si pesang yang menyekeran atau ini kini jingga jangki bangsa kari. hai nakapor sya kapor Dekai ga jubab ega yo. te kum kanuksa tang ya u sensar ngi yo e ka jubab hakini ki snem baladap dan ri mentau snem ru ki klem Menteri Kam shu ya katu ka skim te ngi skem ba menta kin le lang ya baro hi ki marep khnang ba plus tu hi unong rep ulong budlum jengkeri bergejai benriu hakawe na ki jingkran bakanika hakabede bakanika pre budget discussion nakleng sarkar kelak khat ingi man hakane te ka jing angnut jing government kalong banwan ra eta ka 10 billion US dollar hakayo ka kwat jong ka jela Meghalaya tingala krenchai kemat usia matu ngi ngila krenchai kum kaseng ba ngi nginom kemen la da ka pipoi sya kata ka 10 billion US dollar haba ka pisa pade kam deilang jong kinora kadai jong kinora bro kilaban khen tan rei kalong tang khandian ka babun kadai jong kiwei nginom sngo kemen ni kata yang ikwa ba laknum no ngin contribute khambun mangi kinong rap kinong bela sya kata ka 10 billion US dollar tengin kamut hangta ngin sala roi rapar ken kilaban achieve yang taka 10 billion rei bada pi achieve tang ni ki kontraktor la ni tang ni ki he spa ngim sngu tenat kata ngim suk ngim kemen so ai baga government kan sngu thu ba ka jingya roi par kan long lengba kini ki badan ha long hakya long nadu kumta hi kinong rap kinong bela bat kumta ter kiba dei hok bania contribute lang kan ya kenika jing angnut jing ka government pi ya ka jing herdor namar ba ngingim dei ki expert ngim la ban batai hakno rukom ka herdor dan rei ngi long kumta ngi su sngutu malu malayo le se kadika diman dan rei ya kataro di ban plilat ken yangi kum kinong rap lada ka government kala invest hakiwei kuwi kibenta kadi ban invest ru na kebenta ba kan pek kumno
ya ka strategi na mata ka yo ka hat ka jongi ni ang nuot bakan pen connect yangi kenang bakata ka demand kan long kan ya kan alis no persong maulali nroj terter sedu sene thang sini yo ni Kubi hi ki baklan ban penmi kedai ka mau ring kening blok nang ta ka mau penro blok nang ta kanika mau plang blok nang ta idan chapo west kasil ru ke ba penmi te hendrai ka ba majority hi kidi kini ki east kasil blok jadi boy district ru kidan ki jaka jaka ki penmi